Kadai ka message baka tuyong asyapi La thoda ka donut palapit Ngam shim la pirkhat bangin poi hakane kasngi Habangi lahapan yakhlat Ngai tia phi da ke baro ki bang don Daman la ka jing phusne o ngati Wat ladang im snam kum juru Kadonut jong na kadang jiye tia phi Kung ta goodbye ko bay chung a goodbye Ganam khang ya philada phi jangai Nambu ya ki jingkin mau ki bangi la thau wat la ki nang ja suki suki Nga kurmin ba phin sham ya ka jingim ka ba phi kwa Ka jing phu samar khi ka ba phi don Ngan ye tia phi na ka ja ka ba jar jar Wat na jangai ru Hublay shibun ya kisngi bangila ya don ringkat Na binta ki jink men ba jins gavsi Phila long ka jing shay hapo ka jingim jonga Kadaw ba nga batya ka jing kermen ka ba jan bha Minta Kajing snap jarban kren Batu ay ba kajing bengkya kansdang Pilalong kaja kahapo Kane kajing senggong Bo kadonot kabas nausi Ladaha kawai kas nagi phikin Kin mau ya kai ke ka shisha Nam ju sange ban kit bo kit vyang ya ka ba batam Na ka binta ka briu